khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki driver ñiah auto rickshaw kiba kamai ha Polo bad Motphran, hynne ka sngi ki la ïoh ïa ka jingïarap na u Bah Marbud Dkhar, uba dei uwei na ki nongtrei mon sngewbha, uba ha ka jingïohi ïa ka jingjynjar jong ki nongñiah auto ha kine ki sngi khangdam, u la noh synñiang da ki marbam sha ki kum ka dak ban ai jingkyrshan ha kane ka por ba ki ïakynduh ïa kane ka jingeh. Haba kren ha kane ka sngi u Bah Marbud u la ong ba kane ka jingai kam dei ka jingai sngewbha, hynrei ka dei ka jingai ban ïakyrshan ïa ki. U la ong ruh ba ki nongñiah kali bad kiwei kiba shu bylla sngi ki ïakynduh jingeh ha kine ki sngi, ym kum kito kiba ïoh tulop bad kiba ïoh pension na ka sorkar. Shuh shuh u la bynrap ruh da kaba ong ba kiba bylla sngi ki bun bha ha ka jylla, bad kine ki dei kiba bylla mynsngi bad thied bam mynmiet. Ngi la ïohi ba kane ka sorkar kam lah shuh ban ai jingïarap ïa ki paidbah kiba ïakynduh ïa kane ka jingeh, ym kum kiwei pat ki jylla kiba ai jingïarap ïa kiba shu bylla mynsngi bad thied bam mynmiet. Ta, kane kaba mynta lei ka la long kaba jur palat kaba shisha, kaba wat ma ngi ki nongbylla ne ki nongñiah kali, khamtam ngi kiba ñiah auto ruh kajuh hi, ngim ïoh shuh wat tang ban mih na ïing ban leit kamai kajih. Te ngi la shem ha ka jingeh kaba jynjar bha, haba ngin phai shano shano ruh ngim sngew don lad shuh. Hynrei kum ha kine kiei baroh khoit, ha ka jingkhih win jong une u khñiang jingpang coronavirus ne Covid-19, hynrei dang don hi ki briew kum i Bah Marbud, kumjuh ruh bad kiwei kiwei kiba la kloi ban phai khmat lem sha ngi. Te na ka liang ka jong nga hi kum secretary jong ka association, nga sngew ban ai khublei shi hajar shah ïa i Bah Marbud bad kumjuh ruh i Bah Wandonbok Jyrwa, iba don lang mynta ka sngi hangne bad ngi. Hooid, i Bah Marbud im dei shuh tang kane ka sien iba la noh synñiang ïa ngi, hynrei la arsien laisien i la long ruh uba kloi tam na kiba kloi tam ha ban poi sha kane ka jingïarap ïa ngi kum association te. Kum ka association hi ngim lah ban klet ïa phi Bah Marbud, khublei shibun ïa kiei kiei kiba phi la noh synñiang ïa ka association jong ngi, ba kumjuh ruh kiba phi ai, phi ïalam ki lad ki lynti kumno ba ngin ïaid ha ka lynti jong ka association bad kumno ba ngin leh. Te khublei shibun sa shisien pat Bah Marbud, kumjuh ruh nga ai khublei kyrpang ïa i Bah Donbok ba don lang hangne bad ngi. Khamtam eh ïa ki executive member kiba ngim shym poi pyrkhat ba ngin ïakynduh, hynrei kyndit kyndit haba ngi wan kum kine ki kam ngi ïalah hi ban lum kyrkieh wut wut. Nga ai khublei ruh ïa kine ki paralok jong ngi kiba don sha hapdeng ka jingjynjar, kiba ngi ki la wad shitom ha kine ki sngi. Bad kumjuh ruh ïa phi ki driver ba na Polo, kine kiei kiei ruh ki long ki jingkyrkhu ïa ngi bad ïa phi ruh kumjuh. Te tang kine ki ktien, khublei shibun. Paralok ki jong ngi, nga ong nga peit na ka liang ka jong ngi ruh ban ong ba ngin ai kata ka jingïarap kaba ïa baroh te ha kane ka pandemic kaba mynta ngin ym lah, namar ba ki sponsorship ruh ngi duna. Te kumba long haduh kat mynta hi ba mih shakhmat dei tang Bah Marbud marwei bad ba ar dei wan na ka liang KSU la ai sponsorship. Te ngim lah hi ruh ban ong ba ngin ïa ai lut. La man la ki tyngkong ïing jong ki drivers ki jong ngi kiba don hangne ha ka Bri Hynñiewtrep lane hangne hapoh Mawlai ka jong ngi ruh. Te ngi la shu ïa jied kyrpang noh tang ïa kito ki longïing kiba la ïa shem shitom palat eh. Te na ka liang jong ita i para dkhot jong ngi ruh iba mar shen ïa phone hi la shim khia mar mar. Oh, ngam da kwah ban pynpaw kyrteng, ïa lehse ka mong pat ïa phi balei pat i Bah Jyrwa namar phone jong ngi ruh i don phone lang mo, Bah Cyrus don hangne khamtam. Te nga shu ai khublei i ruh ba i la lah ban lum ban lang, ba i la lah hi ruh ban ong ba i ong ba ngi la leh ïa kano kano ka bynta kaba phi ong Bah Jyrwa. Ngi la shu jied kumba jied shah dohkha shisha ïa kita ki para dkhot jong ngi kiba la shem jynjar. Te dei namar kita ki daw ki long ba mynta ka sngi ruh nga sa shisien nga ai khublei Bah Marbud ba i la long shisha uta u riew rangbah uba la ïohi ïa ngi ki nongñiah kali kiba ngi ïakynduh ha kiba bun ki khep jong ka jingjynjar ha kaba ngim don lad shuh da kumwei da kum ar kumba long kiwei ki para nongbylla. Mo. Te tang da kine ki kyntien ki jong nga, nga shu kyntu kitbok kitrwiang ïa phi iwei pa iwei para dkhot ki jong ngi ba ngin ïa bud pyrthei bha ïa ka SOP jong ka government ba la bthah na ka Ministry of Health and Family Welfare, Department of Health. Te kumjuh ruh nga kyntu ba phin ïa kiar ïa kino kino ki ban ïa rung ban ïa mih sha ha kino kino ki jaka. Bad ba phin ïa sumar bha ïa lade na kane ka khlam ka ngoh kaba ngi kynduh mynta namar kane ka nang dei tang ka second wave, ynda la wan lei kata ka third wave kaba ngi la ïohi ha ki news kiba la i shyrkhei shisha shisha ban ktah ïa ki hep ki barit ki jong ngi. Te kumta kane ka ri Khasi kaba ïeit ka Blei ka jong ngi, ngin ym pan kwah ïa kumta ki bor koit, ngin ïa duwai lang da kaba ngin ïa beh, ba ngin ïa rap dyngkhong ïa kane ka sam ka ngoh shisyndon na kane ka Bri Hynñiewtrep ka jong ngi. Bad haduh kumta nga wai nga ai khublei i Bah Marbud, ba mar syn pan ka jingïarap na ka liang ka jong i ruh, i khlem da kyrngah shi kyntien, i khlem da ai daw hi ruh ïa ban sa pyrkhat kumba ong kiwei kiwei. Mo teng teng kum ma nga ruh kum long briew man briew te mar syn pan te hap ong to ngan da pyrkhat shuwa. Hynrei Bah Marbud shisha mar syn phone, ym da donkam ïa kata ka kwah burom ban ong da ong to ai ïa nga da shithi Bah Jyrwa ba ngan sa leh ïa katai ba donkam, hynrei mar mar hi ong to pynbeit noh ïa kata ka sngi lano phi kwah ban leh. Na ka liang jong nga nga la long ba la kloi sha ban ïarap. Te khublei shibun Bah ïa phi na ka liang ka jingsbun mynsiem ka jong phi, bad ka jingïohi ka jong phi ïa ki drivers ka jong ngi kiba ngi la ïakynduh ha kane ka mawsiang kaba naduh mynshem slem haduh kat mynta. Ha kaba shisien ba la ong khang dam te ka mut ngi ngim don lad da kumwei pat. Ai ïa ki lad jingïarap. Ym ïa kita ki jingai sngewbha, hynrei ka lad jingïarap na ka bynta ki paralok ki jong ngi, na ka bynta ki paradoh ki parasnam ki jong ngi. Te ha kajuh ka por ruh nga kitbok kitrwiang bad nga wanrah ruh ïa kine ki marba mardih bapher bapher kiba don ha khmat ki jong phi, bad kumjuh ruh ïa kine ki syiar ba khnang ba ngin ïoh ban ïa pyneh rngiew, lehse nga lah ban ong pyneh rngiew ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ba ngin ïoh ban ïa ot ban ïa bam doh ïa kine ki syiar, ban pyneh rngiew ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, khnang ba une u khlam un jah noh. Bad kumjuh ruh ba lehse ka sorkar kan pyrkhat ba hadien ka 7 tarik kan pyllait noh ïa kane ka lockdown. Namar balei? Ka la ktah shisha ïa kiba duk, ïa kiba jynjar. Te nga sngewthuh shisha ba ma phi ki nongñiah kali kiba bylla sngi, ki nongñiah kali bad kiba bun ki briew kiba im ha ka bylla ha kiba pher kiba pher. Namar ba kito kiba bylla kim dei kum kito kiba ïoh tulop sorkar lane kiba ïoh pension. Hynrei kine hi ki dei kiba bylla mynstep mynsngi bad bam da miet. Bad ngi sngewthuh shai ba ka sorkar kam lah ban ïarap ei ei. Bad ngi kum ki paidbah lei ngim expect ei ei shuh na ka liang jong kane ka sorkar jylla. Haba ngi peit ha ki news kiba pher kiba pher ngi i ba ha Kerala, ha Delhi, bad wat la ha UP ruh kaba don ka jingsynshar na ka liang ka BJP, ki la lah ban ai ïa ka jingïarap ïa ki paidbah, ïa kiba pang Covid, ïa ki nongñiah kali auto, ïa ki nongñiah kali taxi, da ka jingïarap, da kaba ai da ka pisa. Te nga buh ïa ka jingkylli, balei pat hangne hapoh ka sorkar jylla ka jong ngi kam lah ban ai ïa kine ki jingïarap? Ba nga sngew ba kan sa don pat ka por ba ngin ïoh ba ngin ai ïa ka jubab kaba biang na ka bynta kane ka sorkar jylla kaba la leh mynthi, kaba la leh maina haduh katta katta. Te ha kane ka por kaba mynta, hooid, kumba la kren da ki nongkren shakhmat ba ngam da don than ha ka bor kaba heh, hynrei ba ngan shu shong lane shu sngap lane ba ngan shu bam hi ha la ïing ngam lah ban leh kumta. Hynrei ha i bor i barit pat na ka liang ka jong nga, nga la mih shakhmat ban kner katba lah ha la i bor i barit ban wan shakhmat ban ïarap ban ïatynrong lem ïa kine ki marbam mardih. Te na ka liang ka jong nga ruh nga sngewbha ong ha kane ka por kaba mynta, phi kum ki nongñiah kali, ki nongñiah taxi, ki nongñiah auto bad ki nongbylla sngi, phi don ïa ka hok, phi don ïa ka hok ban kren ïa ka sorkar jylla, ban dawa na ka sorkar jylla ba ka dei ban peit na ka bynta ïa kito ki bym ïoh bylla sngi. Namar ka jingkhang dam jong ka sorkar ka la ktah shisha ïa kine kiba bylla. Bad phi don ïa ka hok ban dawa na ka sorkar ba kan pyrkhat lem ban pyllait ei ïa kita ki bai skul, ban pyrkhat ïa kita ki bai lait ba, ïa ki bai lait lane ki bai wai ïing kiba phi hap ban siew sha ki trai ïing. Nga sngew ban ong ba na ka liang ka jong nga ruh ngan don ryngkat beit bad phi nangne shakhmat kumba nga ju don ïai trei, kumba ka jingmlien ka jong nga naduh ki por kiba mynshuwa haduh kine ki por kumba mynta, ngan ïai don ryngkat beit bad phi ban ïa kit ïa bah ïa ka khia ka shon ha khamtam ha kum kine ki por. Te tang ine ki khyndiat kyntien, khublei shibun, khublei shihajar nguh.